Ka Bible study ublay un yarap bat un aibor yapi bapinang yaiwan na kaway katayaw siya kaway pat ban yo ya ka jingbam ka baken jaman siyam na ka benta bapin klan bapin yo abor bapin san klem ka jingbam kumno enla ban klan enla ban san enla ban he lada klem ka jingbam kadon ke jingma ga bakrau ha ga bangila bandon ki jingpang ge baboncai bat wat ke jing yapro tenamar kata kata tangin yaiwan syaka ne ka jaka don na preng jompi ki balaya be na ki kam ki jam balaya be na ki jakarep ki balaya be na ki jaka ki baper ngadon ban penken mau biang yapi balada ja ba phim lap na do basdang ro mlelai one bed, wrong bed, kane kade ka Bible study, ka jaka ka bangin ya pule ka ktien jong belai. Barok si tayo, lajan man la kamit, ngidon ki jing yaseng. Ngas ngau tho, bat ngis ngau tho, bakalong ka ba bangi hap ban ya be, roi ki kam ki jam. Talada jam ba phim lap, ya ka por ba sedang, one bed, wrong bed, ka bah ba pinwan, ban ya ka ba pipep no. Ken mau ya kata. Te tau belai on yarap ya phi ba phin le akumta bat haba phiwan ro shagane ka Bible study om tang ba phin shuwan yalade rei ba phin ya wer ya ki wei patro le se ki paralok lane ki bahayeng basam banwan shagane ka jaka ban yo ya ka jing hikai naka ktien ka jong belai kan long ka jingker kho naga benta jong ki ro komjo te tangin ya pen krea gi do not chongi ngin ngap ba bat ngin ai jaka ya ka tien ke jong belai haga bakum kane ka perthei kat shabangi pai kat shabangi pet ngiyo i bakadon ke jing terkhong haga jing em ka baken jaman sem ya ka jing kerdo ya ka tien ke jong belai hanrei bangin ya peli ala gi do not ke chongi ban ai jaka ban ngap ban syakor bakak tien ke jong belai kan yo jaka ken haga do not ke jongi wei pi wei tengin ya peteng ya kene ke subject ka bangile ya keren ngia keren ya ka subject syapang ka bor halor lade ban hakene ke tayo baladem ngila ya keren ya ka to ka point banengkong balai ngidon kam ya ka bor halor lade kadau ka banengkong ngiladap banyakaran kabor halor lade kapenla yangi ban em ka jing em ka bakot knang bangin la ban em ka jing em ka bakot ngidei ban don kabor halor lade bangin jit yang ka babaha nginong haot yang ka babaha nginong em yang ka basneo nang ta kadau ka baar bangidon kam ya kabor halor lade kalong kapen la ro yangi ban yale persya ya ki jing pensoi ngile ya pet ya kanuksa syapang ki jing pensoi ya jisu kumno ba jisu ula job hapreng gitu ki jing pensoi namar udon kabor ban ong em ya usaitan bat ban pendem hau belai ngini ya pet balai kabalai dei hangne bangin sanro haga jing em bakan jaman se sai ne wei point baya dei bakato kabang ngila yale haga dei te balada dei hangne bangin san ngin san ha ka jing em ba kenja mense kabor halor lade kalong gabadan kam namar dei habangidon ya kabor halor lade ngin la bansan haga jing em gabaken jaman se kabamut ladang ngimdon ya kabor halor lade ngin nempoi shanoro ngap laong komne klem kabor halor lade ngin omla ban poi shanoro henrei ngin syusakut haju si hajo
Laningin syu telun nang ne satai nang tai syane nang ne satai nang tai syane. Empoi syano ro habangim don ya kabor halor late. Bun na pereng jongi ngimla ban san na ka jing em bakan jaman sem. Bun na pereng jongi ngimla ban ya chaprang. Ngimla ban kiu ha ka jinglong bakan jaman sem. Kadau kalong namar ngimdon ya kabor halor lade. Tongin ya pule na kabaning kongkorin lai kabaar. Kanuksa kalong hangto mom. Kini ki Kristan kibadon hakorin kinero kidei ki Kristan kibabon ngia keren ya kibabon kidei ki Kristan kibasya pensyat kenting. Kimdon gabor halor lade. Namar hangta hakorin kajing ya klek gijek beriu badon hangta. Nangta kijing snobha gi badon hangta. Kijing sniu badon hangta. Kini ki penlong ya ki Kristan hakorin bansya pensyat syarum seneng. Bat namar kata-katau kimla bansan. Haga jing em baken jaman sim. Lai kabaar neng kongkorin. Tongin ya pule. Ngalaju besar peja ia phi dakadot om dakajingbam namar pimla bansya ia kata wat hado mentaro pimpatlah kisah kot hajo si hajo mano na pereng jompi badang di dot badan ni om don show dainam don show badi dot namar bangilai he ngilayasan Henry kita ki Kristan hakorin kia di dot sa hado endalah hek lasandro. Karta galabon kesnem galabon Henry dang hap bandi dot. Om dei setia badi dot katu kadot si kabangia di naga bentaka met jongi Henry kadot kabakan jaman sim kabamot bakim patla ban kot bor ya ki bakan jaman sim ki bakam ki bakam jeleu ki sakut hajo si hajo balai namar bakim don ya kabor halor lade kabor ban ong em ya kapop ban ong em ya kabasneu ban ong em ya kabomdei kim don ya kata kabor telada mangiro ngimdon ya kata kabor nginempoi syano nangta nakasiti syaki Hebrew pej hangto tho san lenong dekat bakatar Hebrew san lenong dekat bakatar hangne ka ongkum ne namar habala deya phi ban long kinong hikai habakmi ya kapor Pidon kam penban ba uno un hikai pat ya pi ye gijing sedang kiten rai benengkong ki orakel ublay bat bila jelong ki badon kam ya kadot te om ya kajing bam ka ba haba kami ya kapor ladai ban long ki nong hikai yo don na preng jompi ki bompat tip tang kato kat nero ya kaktien jong ublay ken mau kam long ka badai ban long kumta kumgi Kristan ngidei ban san ngidei ban hikai ya kiwei ya kaktien ka jong belai ngidei ban ya sam syakiwei ya kaktien jong belai om ban suap sa ba kiwei kin dang hikai yangi hoj ngiro ngin sya hikai tang ba nalor bangi sya hikai kamot ngiro ngin long kinong hikai ya kiwei ro kataken gade gajing mot Himdei ban sulang student sa to P1 Bible study hang ne nga hikai ya phi te P1 nang ne hadin da phila yo nang ne phia sam lem sekiwe philong nong hikai tenem habalik skol ro kalong kumta hateng lei bat kambon sen ro kam start ukna ban yo nong hikai enda haba ula pas kam he le se mano man le tip ya kata don na preng jompiro kiban kam la shibon ban ya kabanga hikai manga lada phi shim khaya phi pen le jingmot phi le sitom phi minot bat phi em ka jing em ka bariu ble kan mau
Tadai namar kata-katau ngidon kam ya ka bor bansen syar ya la ka jong ka jingem. Kabor kabahalor lade kabor kabanginam sya baki weipat kibor kin wan ban le trai khle yangi kijing pensoi kin wan ban kenyat yangi syagadiang syagamon nginam sya ngin bat ya kabor halor lade banong em ya kaba em hoj ya kaba hoj to katu kadai ka point ka baningkong ka bangi beteng na kani kata yo baladap te menta pat ngin ya poi syaka point ka baar main point 2 katu kadai ka bangi ya beteng na kata yo baladap ma te hakane ka point ka baar main point 2 pat kabor halor lade haki ki ba ngin ya keren dia kata kabor halor lade haki baro ingin don kami ya kabor halor lade haki benta baro jong ka jing em jongi mdei tang haga jing syakri belai mdei tang haga jing em bakan jaman sem hanrei habaro ki benta jong ka jing em ngidon kam ya kabor halor lade ta kabaning kong yin ya peje kane halor ki jing sngeu kabaning kong halor ki jing sngeu halor ki jing sngeu ha ka bareng ki ong emotions ki jing sngeu halor ki jing sngeu pin to wat nam khu slai ya kata pin sngeu tho pi ublei ulathau ya ubriu rengkat bat ki jing sngeu wat mau hero upen pau ya lade baudan ki jing sngeu ublei usngau kemen usngau usngau bitar bat kumjoro usngau si ngiken mau ba ublei jongiro udon ya kita gijing sngau lathau yang ngabat ya piro hakatakarukom kabangidon ya gijing sngau kidon gipor gibangi sngau si kidon gipor gibangi sngau kemen kidon gipor gibangi sngau long marway kidon gipor gibangi sngau sngany sngau syongshit kidon gipor kibangi sngau du bor sngau du mensem sngau no mensem sngau du jingkerman sngau artatin kidon kipor kibangi sngau yo bor bad ngi sngau shirhem ka mensem ngidon kam ban apply ya ka bor halor lade halor kita ki jing sngau sngap ha ngakwa ban kedeu syak hendiat syap hangu belai kumno bangi syam na ka Bible ublei ru udan ki jing sngau haba pule ke Genesis lenong ban riu dekat ban riu kong kumne henriu Genesis bat utrai ulakla ka bamot baulala thau yo ubriu ka perthai bat lapen sngau si ya u halaga donot ublei usngau si ublei usngau si udon dia kata kajing sngau usngau si namar ba ubriu lale apop nang tangi ken mau ba ublei usngau bitar ubitar ya ka Sodom Gomora ubitar ya ka nongba Nineve namar ba kila apop bat kila jengai na ublei udon kijing sngau habagi pule yo Yones Katway life hosan hang tu ngi pule ya itu ikenten ujisu ulayam tenem kadekot balengkot tam aga Bible kan mau ya kato yo ba phimtep Yones Katway life hosan kai kadekot ga balengkot tam aga Bible Yones Katway life hosan kong kumno ujisu ulayam hangka pareng Jesus wept
kadikot kabalengkot tam tenamar kata ngiyo iba ublay udon gini kijing sngau mangabat mapi ki briuro ngidon ya gini kijing sngau kidon kijing sngau ki babha ki bawan hangi kum kijing sngau yok bor sngau yok mensem sngau klan kita gini kijing sngau ki babha mo sngau don jingkerman kita gijing sengau ge babaha sengau syirham ban syakari ublay kita gijing sengau ge babaha ki donro gijing sengau ge basneu kiwan lang kiwan segijing sengau ge basneu sengau kwa ban le kum ne kum tai sengau si kumbanga ong mene sengau diau sengau ayu yo kita gide negative feelings kita gijing sengau ge ba sneu ngimdai ban ailat ya kita kijing sengau bakin sensyar halor jongi ngimdai ban ailat bakin sensyar halor jongi hi wat ya kita kijing sengau ki babharo ubriu nakaba usngau kemen palat dejing sengau babham sengau kemen nakaba sengau kemen palat ndon syu gabor halor rade sedang saka sarong sedang segala kelumar don giba sedang bandi kiat naba kemen te don patro naba sngosi kajing sngo kayalam yu ubriu ban le ay mudur mapi hado kata te don kitu giba sngo yu abor palat-palat anda habala sngo yu abor palat-palat ja ayu kawan kata kajing sngo hado ba sngo rublay kiwan gibakum kita sengau riublay kabakum kata ro gadon pakata gadai kata gajinglong kaba ublay sengau tenat tedei namar kata ngidon kam ya kabor bante lakam yakini ki bor jing sengau kibawan haga jingmot jing berkat kibakhi phalo bat ladakat wan kajing sngau si ladaka wan kajing khuslai ladaka wan kajing sngau bitar bat kiwe gijat jing sngau te lakam yaki pendon kam ya kabor halor lade bu yaki ni kijing sngau haga jaka baki dei bandon ken ma ba pensyong khop bat penjai yaki kata gade kabor halor lade halor kijing sngau te lada ja ba phimla ban pensyong khop ye ki kijing sengau ki balong negative feelings ki basneo ki bawan hapi da jaba phimla nganget bangin namla hero da kabor la chong hendrai ka ei ka bangila ban le kalong Filipi saw lenong khot ban riu bat ban nyau Filipi saw lenong de khot ban riu bat ban nyau hang to ngidei ban le kumbala tho ang to wat khuslai ya ka ei ro kajing khuslai kawan nang no kawan na kajing sengau no mensiam sengau do jingkerman sengau si wan sa kajing sengau khuslai wat khuslai ya ka ei ro hendrai haki ei baro da kajing duai bat kajing kerpat lembat kajing aingo pentip ye kajing pan jong phi sho blai te kata kajing sok kajong belai kaba palat ya kajing syampang baro kan ri jai ya ki donot bat ya ki mensem kajong pi ha u Kristiso pendem ya kita baro syem ya kabor halor lade pendem ya kita leng ba kajing duai bat dei hang ta ba phin salai loj war to nganget ba kata kala syai syem pendon kam ya kabor halor lade halor kijing sengau nang ne syakmat la raja bawan kijing sengau kiba la kadai kiba bahana kiba sneu khamtam kiba sneu kijing sengau kiba penok mensem kiba pen khoslai kiba penduk jingkermen nang ne syakmat la da kiwan kum kita pendon kam ya kabor halor lade banong em ngam dei ban long kum ta namar ngadon yo ublei banga ngasyakri ngan pendem ya kine baro ha kajing duai bat ngan ino leng ba kajing duai ngan IT bat ngan berat ha kajing alam kajong belai
Nangta kabaar. Kabenta kabangidei ban pendon kam ya kabor halor lade kabaar ha karukom im. Karukom im. Ha karukom im. La ban ong no moral life. Ha karukom im ka moral life. Ha karukom im ka akor kaburom. Dei bandon ya kabor halor lade. Tongin ya kumne kanang ban kamsha. Kabakan thop ya karyam kabet. Toh ya kataru habban ya keren. Kabakan thop ya karyam kabet ningkong. Dei bandon kabor halor lade. Wat halor karyam kabet ro. Ban ong hi ban long ki khon Kristan ban syariam that rong ban syariam kiriam ki ba ikhlem akor kalong ke ai ka ba penja burom dene la ka de yu shenrang la ne kan theiro kalong ga ba penja burom ya ka kerteng ga jong chisu pi ngan ai we de khat bible bat saya perkhat jeleu ba ha ga siti sikinong rom Khalai khat sao Rom khalai lenong dekat bakhat sao ini kentin ni ba ong komne ngan pule tang ya kan ke sentence ka ba ong Henry tokopi ya u Jesu Christ uba utrai na ini ikentin keli mentanda lade lada karyam kalong karyam ka bomdon akor ka bomdon buram yano ngikop dena haba hangne ka ong to kopi ya u Jesu Christ bautrai te lada kamlong ka ba itenat bat ka badon buram kita kibariam kumta yano kikop Hato kikop se ya u Jesu Christ ubau tera. Tongin kelingin pusan ba. Kabar pat kabangin pusan. Ketu kencing ruai kabangin ruai bat ngida kabrip ngan langan ngis ngau syok mensim ba. Ngirwai ketu kencing ruai. Ai jing bahabriu u Jesu on I hanga. Telada ka riam ka bet ngimdon gabor halor lade ban riam ki badon akor gi badon buram en yo ise ya ka jing bhabriu ujiso yo I penban ya ka ai ka ba ikan sha ka ba itrim mo ka ba isajmet ka balong Sodom lane ka balong Babylon ki jing thala bat ki ai ki bam khot ki pau penban Tedei namar kata-katau pendon kam ya kene kabor halor lade hagaru kam im kabakan top nadu karyam kabet ra ya kene ka kubor pi ki bayadon hangne ngam tharahiban ya le kumta mdei bakran ya pi rei ra ya kene ka kubor ya samro shakiwei bu ya kene ka jingkeli balada riam ki ba myadei bat kata ka jinglong Kristan lane ba kabai pendon buram yu blai yano pikop lada firiam komta bat lada ka perthei ka pechapi kayo I ya ka jing bhabriu Jesu ne kayo I ya ka ai bo ya kita ki jingkeli telada kwa ban long ki khon ki jong blai pendon kam ya ka bor halor lade hot ka perthei kale komta Henry ka Bible ka ong wat penyasrem rengkat yala de baka pertai. Wat ong baka fashion. Pi ka fashion kala ban kala ka por kala ban kala Henry ka ktien ka jong belai kam kala te. Ngi haban ka ongo ya ka ktien ka jong belai. Imla ban le palat. Tinang ta sakawai pat. Kabor halor lade hagarukom im hakabayadei bat kayat kayeng. Hakabayadei bat kayat kayeng. Tangin ya pule Efesos iwei sao. Siti Efesos sao lenong dekat iwei ban ar. Kaong kumne.
Namar kata nga unong sa bendi hautrai. Sengap. Upol ukam yalade ukhot yalade bau ulong unong sa bendi hautrai. Namar nadu bau lakela bamot. Ulalong merau ha ujisu. Syamla le syu ya kamon la jong syamla im kat kum ba umon kat ba ukwa anrei ula pendem yala de balong merau jong kris uong kumne ngakerpat ya phi ban yat kumbadei ya kata ka jingkhot da ka balakhot ya phi ngap yat kumbadei ya kat kum karukom ba phi dei ban yat wat nem yat wat nem im thala wat nem im ka jing im ka ba khlem akot lane wat nem im ka jing im ka ba ya kersum bat kan ka perthei bat ki kam jong ka jing dom ya kum ba ka dei ya kata ka jing khot da ka bala khot ye fi ngaba da ka jing snauret bat da ka jing jam not barok da ka jing ya sya islam da ka ba ya sya parlok hi ha ka jing ye ha ka rukom im ha ka yat ka yen ka ba man la kasni pendan kam ya kabor halor lade ban keli ya lade kumno ngayat hagalenong basan dekat bakat san jong ka Efesos ngiala lendet ya kato ka dekat to yat to kami bahate kumno piyat kum gibam start henry kum gibastat ngin pendan kam ya kabor halor lade da kabangin examine bahaya lade ngin pet bah ngin check ngin examine yalade ngiyat kumno la kane ka lenti ka bangayat la kane ka drukam im ka bangayim kalong neem ka ba pensngo bah ya ublay nang ta sakawe haka keren ka khana pendon kam ya ka bor halor lade haga rukam im ka ba kentop ya ka keren ka khana hi kiktin kiba mi naga sentor jongpi. Wat ai bakin syumi klam dadon kabor ban kontrol. Kata ka self control kabor halor lade. Wat ai bakin syumi bet kat balap basyam kiktin naga sentor. Kiktin kiba sarong. Kiktin kiba pene. Kiktin kiba snowman. Kiktin kiba snow crow. Kiktin kiba snew. Kiktin kiba si. Kiktin si giba mi naga sentor pendan kam ya kabor halor lade wat ai bakin mi pule biang naga Efesos sau lenong dekat arpu kendai haga dekat ba arpu kendai ka Bible ka ongkom ne wat ai bakan no ka ktin si kan mi naga sentor jongpi ngapa haba ong ktin si kamut tang ka ktin batim si Henry kiktin keren meng keren thala keren sarong kita ro gidi kiktin kiba sneo kiba ngim dei ban keren kejing ya pene kiktin kiba khor kita ro gidi kiktin kiba sneo kiktin kiba ngim dei ban keren wat ai bakan mi na ka sentor jongpi ong ga Bible Henry ka ega bangi dei ban keren pendon kam ya kabor halor lade keren tang kata kababit ya kabantei ya kabadon kam keren tang ya ki kiba la ban long jing mentoy ya kiwei long jing kerku ya kiwei bandam pen mong ya kiwei bandam pen sengosi ya kiwei kabamot keren ya kiktin kibabaha tengidon kam namar kata ya kabor halor lade haga bayadei bat kita kiktin ke bangi keren nangta sakawai kabor halor lade haga rukam em ka kentop ro ya kabam kati ki ei ki jing bam ke bangi bam ki ei ki jing di ke bangi di larangim don kabor halor lade ni bam ya ki ei ki bom khoi lane ya ki ei ki ba penjot ya ka mat ka jongi ni di ya ki jing di ki ba penjot ya ka mat ka jongi
ngibam enda habala bam kuai ro la bam syabapalat mdesyo babam ubriu yo kuai henrei ula bam kelau kuai yo ubriu kapenjot ya kamat pendan kam ya kabor halor lade bam tangkat kum kabadan kam katang kade kabor halor lade hiingi dan kam ban bu bet bu renti wat ya kabam kadi ro mentala da kamet jompi kam syak bapin bam ya kano ke jingbam kabangi latip bakakta ya kamet mo barok ya ut babam ya kata kakta ya kamet henrei wala kataru dang bam si bam om don kabor halor lete sano kan yalam ti enda haba labun bahaki program ki bangahap ban lek keleng ban keren ban yalap ya kaktin ke jong belai ngas ngutho ba enda haba ngabam palat yo kuai kakta agar rendang jonga kamlong gabade yang ngabangan bam hadu kata ngahaban pendon kam ya kabor halor lade tiala da ngapendon kam ya kata kabor halor lade ngala ban bu haga jaka ba udai bandon ban pendon kam ya o ka por ka banga dei ban pendon kam bat kanam kta ya ka ei ro te dei namar kata hakin no kino ki benta kelempat daya keren ya ki jingdi kiat bat ya ki jingbam duma ki jingbam raja bat kiwe kiba latip ti kena ba ka kanser kala ap lupa kalong kum ka suicide ka penyap dalade jalade kade ka slow process kabaki beriu ki penyap dalade yalade namar bala atip bakade ka balong bi itenrei dang di dang bam penyap dalade yalade kade ka susai kato pidon kam ban kela ka bamot pidon kam ban duai pidon kam ban IT show belai pidon kam ban rai bat ban kut jingmot banong ngan pendon kam ya kabor lade ngan nem le becho ngan pendon kam ya kabor lade ong be ya lade bangala le pop map yang ngaterai ngala le pop ngala bam thala kat balap basyam ya rap yang bangan la ban pendon kam ya kabor halor lade te larangi pule balenga ong komta nengkong korin sipau lai puai pule hang to sipau lai puai ka ong kumne nengkong korin sipau lai puai namar kata lada pibam ne lada pidi ne lada pile ei ro kat kaba pile to le pi yaki ei baro yakaban pendon burom yo belai lada pibam lada pidi lada pile ei ro le pi yakaban pendon burom yo belai tengah ngai bangila sngatho le kumta pendon kam yakabor halor lade tangin ya poi no sabalai lengkot kane kabala nang bagi pengkot ya kane ka poi kabala to kabalai ka ongkom ne ha ka jing em bakan jaman se pi kabor halor lade ha ka jing em bakan jaman se spiritual life. What ha ka jingem bakan jaman semro don kam ya kabor halor lade ngan kedeu tang kawai kidon sibon ki ai badai ban ya keren rengan kedeu tang kawai balai labu ya kane badon kam ya kabor halor lade wat haga jingem bakan jaman semro kadau bangakwa ban bu hangne kalong namar ladang ngimdon kabor halor lade wat haga jingem bakan jaman semro kawan kata ka jing shong shit be ngau shong shit bat kata ka jing ngau shong shit kaya lam syaka shong shit be bat anda habala shong shit be ngangai bab hioi kaya lam sano tenem la shong shit be na kata kadau kisam mi kijat pakijat kawai naki jingmi ikiba
Tamkan rei baha hadin balak syong shit palat ya kata ka jing em bakan zaman sem ya kata ka jinglong kristan da ka jinglong riu belai la snau syong shit palat kawai ka bami ikalong ka jing snau sarong riu belai snau sarong riu belai ki snau bakat maki om don syo snau balak jan baha syo belai nang ta seong pat bau trai ong yang akum ta bau ong kum ne bau ong kum tai balai namar bala ngau syong shit palat usai tan ro ula ate ban pen syong shit yo breu kanang baun sya ya lambakala dan kam ya ka bor halor lade om dei ban ailat bagi ta gijing ngau syong shit kin kiu kle yo breu hado la syo ban kontrol ya lade kabaar bad gabami nang ta nalor gajing snau sarong kabakenja mensim mo kabaar bami nang ta galong gajing sya ya lambakala poi she gajing sya ya lambakala mi shatai lech shatai mi thau kata gajing em kristan om dan syo ya kabor halolade ngakan mau bagi ya thu khana mensua ba la khluj palat kata ka jinglong mensem la syong shit palat ka jinglong mensem kala don kawai kapor ha ka baya keni mouthpiece ro mo ya thu khana badon kum kata kapor baya keni mouthpiece ro ha ki jing ya seng ya lap ya keni what you mouthpiece uwei ru usngau kat manga to kala aban long ba hagini kisngi enem ya keni mouthpiece handrai ka jingker ho ka bai serkai te kai ka badon kam yang abad ya fi ngin pendon kam ya kabor halor rade ngin le ya ki ai ha karukom ka berhenti bat ka badai bat khadu kai ka bangadon ban pen ken mau ya fi kalong ken mau ngidon kam ban ken mau ba ka jing em kristan ka basisha ka jinglong jing em ba ken jaman sem ka basisha ka dei ban ya be sha ka jinglong riu belai om dei setia ban suya pen pau ya kata ka jing syong shit banga yo bor ngadon bor ngaklan om dei kumta ka jing em kristan ka basisha ka dei ka jing ya be jonga bat jong phi sha ka jing long riu belai neng kong timothy sao lenong de khat ban nyau neng kong timothy sao lenong de khat ban nyau henrei kentat ya kita ki puris kam kai bat hala bat babit batu men pen melen yala de syaga jing riu belai ka jing riu belai ka don em hanga badafi hapdeng kata ka jing snau yo bor snau shit hem snau yo mensem yo bakut tang ha ka jing snau sakut tang ha siteng sun ka jing riu belai kam don kiba pet yo i tang ya ka jing sarong kiba pet ki i tang ya ka jing kerho kiba pet yo i tang ya unga utai unga uba la uba kerho angtai henrai ki breu ki bapet kim yo i ya ka jingriu belai te jit hi ma phi kwa ya ka ba jinglong riu belai nengi kwa ya ka ba kum ka e ha ka ban riu lenong ne timothy neng kong timothy riu lenong khat we ngin pule satang ka ne ka we ka de khat henriu khat we henrei mame a ubriu ujong ubelai kamot yangi ki khon ki jong belai yangi ki balakala ka bamot kane ka jing tho ka de yangi henrei mame a ubriu ujong ubelai to phet yap no nakini ki ei ro bat to be brai ya ka hak bat ia ka jing riu belai ya ka jinget ya ka jing it ya ka jing ya sha ka jing jamnot be brai ya ka jing riu belai wat ju ya be ya kata ka rong thong ya kata ka syong shit ya kata ka paunam wat ya be ya kata ya be ya ka jing riu belai ladan ong ya phi kine ki khna ladan ong ya phi uto u khna u bariu belai kan no ka jing ngau thiang dene la menta ong auto kena oleh jing seng dang ba ka jing em bat nya hap sono kata te msngau tanat la ma phi kilong kami kilong kpa
Don kapertei kape ya pi bat kanong ba utai urang ba balang lani katai kalong kami kadei kaberiu belai kanno kajing sengohon reiban suong kita ikiriu ni ham kata te la belat selam don cing mat su te tau belai unia rap yang ingin ya sange syuang to pendon kam ya kabor halor lade halor kini ki ei baro nadu kijing sengau haduk garu kam haduk gajing gabakan jaman sem pendon kam halor ki ei barok pidon kam te ya kabor halor lade ban sensyar bomdei ban yok kela da kibor kiweipat kibor kiban penkelumar ya gajing mut berkat ya gajing ban ya lambakala tau belai ni arab yang ingin ya duai lang syua bangin mi nang ne tetong ini yang lang